khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee lyngba u Chairman ka Social Media Department jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee Shillong ka la jubab ïa ka jingkynthoh jong ka VPP kaba khot ïa ka jingïatreilang pyrshah ïa ka jingma ka synshar paidbah. Dang shen u nongai ktien ka Voice of the People Party u Dr. Batskhem Myrboh haba kren halor ka jingpynïasoh jong u MLA ka seng Congress u Bah Ronnie V Lyngdoh sha ka NPP kaba ym don ban thew hynrei ka jubab kaba shai. Ka jingbatai jong u ïa ka Congress kum u suri ha ki jaiñ jong ki langbrot ki dei tang ki ktien ban kynthoh hynrei ki kyntait pat ïa ka jingshisha kaba paw shai kdar. Ba ha man ki seng saiñ pyrthei kin don beit ki jingeh bad ka jingbymbuh ryntih kaba dei shi bynta ha man ki seng saiñ pyrthei kynthup ïa ka VPP. Ka VPP ha lade ruh ka shem ïa ki jingat pyllung kum ka jingshah suspend ïa u Bah Adelbert Nongrum bad ki nongkyrshan ki jong u ha kaba tang shi snem hadien ka election kum kine ki jingjia ki jia. Kum kine ki jingmih ki ju jia ha kano kano ka kynhun, ka la dei ka por ba ngin shong pyrkhat halor ka synshar ka khadar khamtam ha ka politik. U la ther da kaba tyngeh da kaba ong ba ngi dei ban pdiang ba ka liang pyrshah kam dei ka ïing tang jong ki katto katne ki suri. U la bynrap ruh da kaba ong ba u Dr. Myrboh u la kren ruh ba ka liang pyrshah kam kit tang hapoh ïing dorbar thaw aiñ bad ban ïatai hangto. Bad na kata ka daw ka VPP ka la pynsngewthuh paidbah shabar jong ka ïing dorbar kane ka biang hynrei kam dei shuh kaba dang thymmai. Ka Congress ka la leh ïa kane ha kine ki bun phew snem kiba la dep bad dang shem ruh lyngba u nongïalam jong ka seng u Rahul Gandhi uba mih shakhmat ban pynshai bad pyrshah ïa ka seng BJP kaba pyrshang ban pynkylla bad pyndonkam bakla ïa ka vote lyngba ka Election Commission bad pynsynjor ïa baroh kiba la ai bor bad ban ïada ïa ka jinglaitluid. Kane kam dei tang ka routine ha ka politik hynrei ka dei ka jingïakhun ban neh ka synshar paidbah ha ka ri India. Ha kawei ka bynta ngi sngew ïahap ïa ka jingkren u Dr. Myrboh ba ka jingmih noh jong u Bah Ronnie V Lyngdoh ka weng ïa ki katto katne ki bynta jong ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapoh ka seng. Ka rai jong u ka dei shimet hynrei ka Congress ka skhem ha la ka jingshisha bad ka jingïeit u paidbah ka jylla. Kane ka por la tyrwa ïa ka lad ban sdang thymmai biang lyngba ki nongïalam ba thymmai ban pynthymmai ïa ki jingkular bad ban trei na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah. Ha kaba kut, namar ka VPP bad ka Congress baroh ar ki ïeng na ka bynta ki paidbah. Ngi khot ïa ka VPP ban ïatreilang bad ngi ban ïakren halor ki mat kiba ïadei bad ka jingshah thombor ki Khristan ha ka BJP. Ki paidbah jong ka Meghalaya ki kwah ym tang ïa ka jingbang ban kren hynrei ban ïatreilang ban ïada ïa ka synshar paidbah.